Ayo try sih ni kapor Bantei kapang ayo pa punya keren bat pi. Nak kesengi ngam tip fingat ngan rengat tengah ngan keren bat ya ketien ke jang Blei. Namar bang iaid ya pi namar klem ke ni ke ketien klem ke ni ke jingbam penamla ban iaid penamla ban em. Barang ni kapor ngakwa banong ya pi. Ba ketien ke jang Blei kawan dak ba syai ke ketien ke jang Blei kawan dak kata ka ba pensu tu ya pi ya ke di ben le aga jim ke jang pi. Ba ni ke jing sha ya ka ba ngakwa ban keren ke ni ke sengi ke Bantei. Kynmaw ni gawai bo try kwa ban iaid ryngkat bat pi. Tading ta cut you try haga jim ke jong fi. Balada fi cut you try haga jim ke jong fi. Balada fi iaid makana haga jing em finom lele. Fi dan lagi jing ale finom long ye. Namar bo try udan ryngkat bat pi. Fi iaid marwai ngatip finom la ban sha. Ke ding jong ni ka perthai ki jing jong ni ka perthai tagi kita ke erlang 3 jong ni perthai kan pen jot ya pi bat kan pen ngam ya pi. Bat finda ing khong si sharu hagita ki jing iaid lenti ke jong fi klem try. Tadi kita akan nega sengi wanam dua rol fiat lembagi jinge, benang try pelai yang ana nega jinge, andai cut you try one haga jingem ke jonga, one try nega jinge jonga, tak ke jinge andai man lagi sengi menyiat ryngkat bat nga. Badai kita bangi naga Bible kibru kibiyat ryngkat baru Blei ngi bagi kamba agi jong try, kamu Shadrach Meshach Abednego ngi kamu no bahabo try udan haga jingem ke jongki, ki invite you try ngi ba wala kiyat makana lembaga tak ding kamla ban thang iki ka ding kamla ban pen ing iki namaru Blei la de ong lupa na do basdang Isaiah kalau nong basau pulai ke khot ka ba argong la fiat lamba ki ngalong lemba pi lamba ki wa ki nam telep fi fiat lamba ka ding finam inglem ni ki thlit ding ki nam chilia fi kumno namar bo try udan ryngkat bat fi tadau khot you try haga jing ke jong fi khot you try haga jing ke jong fi haga jingale hagi ke baro man la ga sngi wala dai haga basuk le ne ka dai ba comment invite you try cut you try haga GM ke jong even ke GM je fi kan long bi ke besok namara pidan ni usim ke jingsuk ke GM ke jong PM men dalam ke GA ke GLM kam lele kembang la de kren ni kita yo bla lep ni ke singi ke bla de ba u Petros aba iaid baru try mulai de ben ngam re try la kener ke kti usai unangta bat kila iaid ryngkat ro bat ujisu ula iaid ryngkat bat ujisu tat hado mendapoi haga lieng banda kila kieu haga lieng ka babel kia tu baka takal kala jamjai ngasngo ni ke jikai ke ni ke por galong ba lada pidang iaid ke ni ke perthayam kan don be ke jing at phulong gin don be ke jing ke jing ale kita ke jing tenjo ki ba meding haga jing em ke jong phi handra iaid baru try ko Petros iaid baru jisu anda ulangam ujisu sai u kener kti tani unang to bat kila iaid ryngkat ban poi syagalieng bat kat bagi dang iaid ban poi syagalieng ke eryong ri kadang don ke eryong kadang jur hiru re anda bagi lakio kalieng ong ke kti ke jong Blei bagata ke eryong kala jamjai ngasno em kat bagi dang don haga nika perthai em kalong thik mutaga duriau kami dang don nika perthai kami dang rimus em ki don bagi eryong kindan bagi jing le kindan bagi taki jing tenjo ki boper ki baharukom ki bala banwan haga jing ke jongi dadai ta habau Petros iaid baru jisu kilaya ya tat onda hado bakinda poi syaga tagaling banda la poi galing kata ka eryong kala jai mengatip hado nginda poi sabenengam ke eryong borok ka jai dekat bingdang don ne perthayam kindon be tak tok nang ne nang tai kinwan ki ba kumne kum tai ga jim ke jongi hanrei kadai kata ka jing sha ka long lada pidon you try ga jim ke jong pi lada pi khot you try bo unya ya ryngkat bat piam lada gidan man lagi eryong lada gidan man lagi ki jipen ki ke jim ke jong fi gidan makana kata ka kata ka kala kata ka ding lada fiat lamba kita ki thlit ding kanom lagi ke jim jong fi namar ba fiat ryngkat badu bo try kwa ban ya ryngkat bat pi tara wong khot yang ate ngan sngo ya pi baru wong khot kamu ngi khot karpat you try bo unwan men ya lang bat ngi man laga sngi bat haba ngi don you try u ka kerteng ke jong ru de usim ke jing sok bo dei ru usim ke jing sok tadai ta ngi ya bo try ngi yo bi ke jing sok ka ba palat ke jing phang bro apa ngi jing le pi thia ba pi khor ba pi dan jigu slai ka depression ka anxiety kamla ban trikam yagita ken ki ba ya baru jisu bagadai ka tang ko abanong fi ne ke sngi la fi dan ke jing walong try play ne ke jing and record on try one ya ban nga ne ke jing
mga tip try mga iaid ban me ki kinom la ban pen ngam yang kita ki wa kinom la ban telep yang la nga ya lam ga ding anom ing lam gi telit ding kinom la ban jilia yang Daniel udan krem gi sing lelei namar kita gi sing ki iyo jisu ba udan rekat ba Daniel kim la ban pen sneu Daniel abang ipai klin jumlah ngi shibon ki nuksa David namar ba udan yu trayam wang awan ha karteng utray ki pat de yang tam ba ko liat uklem kram he kan no ima kan no berngam kan no berten kan no mlele David uwan ha karteng utray ki pat kabamot David ya berutray bara bu dan utray am la kraw kan no ga jingam hi ma sha da pet da ne ga bagen jado henry nga kwa no fi ha ba fi dan utray pen lem mi gi giants ki bele persha ya ga jingem ga jong fi ni ta wanam ku slai ga jingem ga jong fi tang ka we invite you try one ya bat ngaman la ga sngi walking with Jesus, talking with Jesus. Magadan to jirai wang walking with Jesus, walking all the day, walking every way. Walking with Jesus alone. Kada kata, oh yaad will try, kren will try. Halaga sngi. La pidon you try ga jing ga jong fi kanom jagi ki basni fi. U try u kwa te ba fi fin khat la fin khat am u try wang fin khat dengan le am no na mar ngi haban invite you ga jing ga jongi. Tadin tau try wang anam e no if de le le nam le len dat if de le kum no la da fi khat you ga jing ga jong fi. La da fi kan ta te u try wang am la le. Beli ki ying sem ki jot beli shinong ki thau ki jot beli ga ri ga jot na mar bala kan ta no you try na ga jing ga jongi. Dan kata ka shinong ka thau ka ying ga sem ki kan ta ibu try shabar de jakom no try the wang people inga shabar nga lek no shawai pat tading ta kata ka ying kata ka shnong ta breu jot namar bom dan you try ga jing jo tading ta no breu bokot you try ga jing suk kawan ga jing kemen kawan ka kamba ga ja ga jing gar khu ki wan bo ta breu on long ba u ba kemen halaga sngi ba ga jing kemen ka ba palat ga jing phang baro ba ka ga jing suk ka ba palat ga jing phang baro ka ri jai jai ga download ga men sim jong ta breu bo ta breu u yo ba ga jing kemen ba ga jing kemen jong try abu dan you try udan ga jing kemen jong try ba ga jing kemen jong try kalong ka bor yaw tau breu ba ngai nga khat ya fi ga ne ga sngi menta kam to ya fi bon sudan ha ying bu yam sa ang to na ong fi khat you try ga jing jong fi ba fi khat you try mri ta mu song sa aju an rei fi mi nang to fi dwai fi money fi lech ga jing sang fi wan sha ga jing shakri an la la ga dei haki bible study na ga por jong ka tien na ni ga no ga jing sang am fi wan but of shakri U Blei ga ta ga jing shakri ga jong fi U Blei kam jolong le nai tading ta la fi nget shai try shakri U Blei hap ding jing ek jing le warong bang am dan pisai wana ka jat rom le le fi le rom le try la tip ina mata kata tara ku slai gi fin bam gi fin di na kali gi fin shong na fin wan gun fin le kom no na kata ka jan gan ju ku slai la fi shakri U try fi khat U try ga jing ga jong fi ons ben biang lo mo na dong shadong ya ga jing fi la fi shong ha jo ga fin yo la fi shong ha jo fi shong ba ani shu ot sa ba yam fin poi se shu ot sa ba balai se balai nga kom ne pe bin janjar ba fin lait na ga janjar la no tading ta khat u jisu ha ga jing ga jong fi try ong ta khat ga pat inga tangan sngau fi khat u un sngau ba un wan ba bon pani gi ba kraw gi ba e ga ba film tep si sa film pat ju tep film pat ju itat kum ka ta try un le ya ga ta ha ga jing ga jong fi ba fin sham ga jing sham subha U Blei si sa fi yo ga jing sham subha U Blei fi yo ga jing sham subha na gi bre ki kam gi chu biang la ga biang kita gi ba shon ya fi kita gi isi fi ka sa poi ka por ya ga begin kin sa e ya fi la da kim e tu kin sa pun kan ria fi fin sa yo ya ka position ka crowd be fin dan be halor U Blei ong an pelong fi ka kli om ka todong an pelong fi ba halor om gi ba pola dap ong kan long be kum ta gi jim jo fi ta da jari gi jim jo fi slai be ba jari jim jo fi wat num ot ne wat num thnum ne wat num thot U Blei la ka dei fi ban chong try wan ha ga jim jo nga kwa ba ni ya ba me hala ga sngi la ga ba suk ne ha ga ba e ne ha ga jin jar ne ha ga ta ga jing kemen ngan ya ryngkat bat me kwa ban dwai ta jong fi ne ka por ga man ta ngai bu try un wan ba un rung ga jim jong fi un ya bat fi na dom da ga sngi pin i kita ki khoro khram jong ga jing em Isaiah sab san khot barong ya shwa jong fi khoro khram barong an pin madan wang try ngan pin madan ki jing khang gi ba e ki jing khang ronong si sha gi berben kita baro angan perwet jen bat ya kita ki ding jing khang narangan ke dia lang khot lang khai wang try la dap ang du try saka ipat ngin khuslai saka ipat ngin ang artatien Kali tang kata khat you try na maru day bu shi sha ga jing fi un pendap gi jing kerdu jong fi un pen khia jing pang jong fi un sop spanya ga donut ga pat jong fi ga yeng ga sem ga blajat pla un wan ra ga jing suk un wan ra ba u dan u try am ka khsoi ha ban pat ga bo jing dong ha ban kan ria ta ra ai ba fin dan ha ga presence jong blai fin dan ha ga jing dan ga jong try pi khat
ya u ma phin dan bi ha ka jing dan ga jang nama ka jing dan jong try ka dan jing lai loi abu muslim jong bleu dan ka dan ka jing lai loi phin yo ai ka jing lai loi e baro dwai ni ka pon ta try nga dwai nga ai ngo eme ni kun jeme try ki ya sngo ka tin ga jame tang ba try em dei tang kin long tang no so hon kin da khat shi sha ya me ha ga jing im ga jong ki but try ba ki khat ya me ko try shi sha me ya ba ki try sim me la ya ba ki klap biang ga jing sim me dan bat ki ko try klap biang ga jing mi dwai nga ka ko ni khon ga jame try ki ya jing le baro shi sha fi dan you try fin sa ibi ki kamba jong try pi ya bu try fin sa ibi ki jing le pla ga jong blai ha ga jing im fiam dan ga try bom la o shi sha try bing screen du try bu crow du try bu dan ball try bu la baro pang stamp fin sa kya fin jin jar fin sa lat fin dan jing leng a fin sa sup fin dan jing te ji kom fin yo ga jing lai lo ya ga ai ka fi kwa ga jing fiu try un island pi pen so ba le try fi ya ba do na ga jing kwa ga don jong fi dwai nga ai ngo try me juba ni ga jing dwai ni kon jemer ki priang ni ga kten ha ga teng ga jong jisu amen but amen praise the Lord try ga ko fi ngen sa sham yang la sha ga sngi blame da ga bram ju amen